ya kata ka jing shine no play kalong ka cek berite play ban nganget bahkan ni ka snong ru barok nginget bangi degi jing thau ki jung play na don na ni bam nget badi ki jing thau jung play don try hang ni hapo so confirmation ki bong nga kon thau play nga smi hi no toy lum don try hang ni ngam nget bandon ki ban bangam dei u jing thau jung baro ka don kata ka maya play ka ba pin snow thu ha we bo we briu mon snow thu bo riu jing thau ba kor ro jong play ngangalong u jing thau jong play ngi baro ngi long ki jing thau ki jong play tingi tip ten yaw to play ngi mani ngi shakri yaw to play to play u manga ma phi ngi shakri u kwa bandon kata ka bor ka ban pinyat bet pinyat renti ya u khon ban riu ka bamut ya ka emlang ka salang ya ka shnong ka thau ya ka et ka hima ya ka rat nakatagadaw ngi sudan ki doloy ngi sudan ki lingdo ngi sudan ki sim ngi sudan ki rangba shnong ngi sudan ki committee shnong ki ba pintelun ya ki kam ha ka imlang salang kani kam dei ka sandur ka jong ubriu ka dei ka sandur ka jong ublei ubala bu bagandon ka bakum kata kataken ka dei ka bor te watnum sha elam bakala banong bakata ka bor ka dei ka bajakhlea ka bajakhlea ka dei ka bor sinshar ka basniu nega borsen char ka bakhoy kadega bo play utrang te kum kita kipat runget kristan mo don shibun ba kibla priang ya ka jinget kristan ha ka jat ben ka jingi don shibun ba kini kibanget kum ki kristan kibajuong ni nga salya ban let meeting election ngasno salya ngaso jabo leni ngampua o ngi ko awan ya kyar kata ka de ka jing sngo thu bakla ngide panda puli bhai ka bible larangila puli bhai ka bible ngin lap shibon ki bentala tho shapanga ta ka bor larangi puli nado ke kitab kibarim ke kitab ka bathmai kumju puli kitab exodus pipuli deuteronomy nang ta pipuli ya ka sithi ke jo paul si ki kolosai pipuli ka sithi paul si timothy shibon ba ang tu la tho shapanga bor sinshan shapanga ta ka bor ublay ubangi ngi shakri na kwa ban kren kani nam ta gitu ki blalong kristan ki basno bagani ka kam long ka bade ngi bangin ya shimbanta lani ngi kam de ngi bangin pulut por klem ka sinshar ka khadar ka ba khoj ka ba bha nginum yo ya ka jing shong suk lakin tulang ba ka bible bangi dwai ngi de ban dwai nam ta ginong sinshar bangin yo ya ka jingem ka basok bat ublay ko abagata ka sinshar ka khadar ka deban ka bukhoy shaenga bangan sat katuk ani tli kit khat na ka bible lare pi plek chiyeng pulina ki kitab deuteronomy ka lanong ka bakhan reu ka khat bakhat khandai arpo hang to la kren shai moses umahami ginong sinshar ki kon israel wong kumno mewat pin kan reang ya ka jing bisha namar kata ka por ki don ginong itu lupa ki jong ublay ki bakren ngi mentangi don ginong alam balang ngidon gi pastor, ngidon gi teman besan, ngidon gi father. Kibari ban mahami ginong sinshar jingi. Kumbo Moses mahami ginong sinshar jingi kon Israel. Moses wong mewat pin kan reang ya ke jing bisa. Mewat nyaw siliang kmat. Mewat bamsap. Nabaga ba bamsap kapan malano ya ke kmat jigi bastat. Bat kapan kala dor ya ke ktin jigi bahok. Tang ya ke hok, bari ya ke hok himen syakri. Upol bu thok ka sithi jong usik ki kolosai ka banding kong khat ka ba khan reu wong gumno nabaha ula thawi ke baro ke ki bangila bani ke ki bangimla bani la ka khet ka hima ka jing sinshar ka bor deu blei bo bet bo renti nam ta jong kumnugin ong ba kata ka politics kare ka bachakle kumnugin ong ba kata ka politics kare ka bachabo o phin nget youtube arden ubong ban pen khoja ka politics ai la sano haga politics tapi uksoy mo angel habi alang di ang ana pinget ngawang set artli ki masiyador haga juk asem lara kampra ka sem pom ngan ya thong kumno uksoy mo angel kini ya lang la shupin snow tho bakla ye ki pat ba kat hadu baki riu don burom ki briu ki babha ka emlang salang ki shulek thaput klem snow tho ni shulek thap tang ban pendap rukom dan gi wang shulek thap tang ban lak kenya ubriu te haba alek thaput tang balai kenya priu ladap ngtip shu uba kumnu job ngam khuslai tang no kan ni community ka jing bha
hang nu kan ngi community bangin bet ngin biang ngin ruspa kan roi kari kan sngan ke snong ka thau ki khon samla jingi kan lai na ka jingjot sul eran banong ba ka Meghalaya kadai ke jela ka ba bon tam usen rang breu ubarilok arngot lengot da ke juga por bat ka kop bangide ke jat breu te play bat ka ong bangide ke jela ba bon kristan rilok lengot songot melerang Pimot ublay usnobha yang kata ke jinglong em ublay unum snobha yang kata ke jinglong kadon kam ya ke jat penriu bakan pai show ublay ban penbet ya la ke jong ke jing bakal ngidon kam ban penbet ya ke jat penriu ke jingi larang yong bai ublay unum sya kabasniu kan wan nagari jingi kam day tang namar bengil along kristan o kanem sniu kanem wanshu bangal along kristan bangila along kristan kata ka babakala lado ublay isnei wadi ki kun Israel ka jat beriu ko bolok kerku kerpang ban peniap deki hajar badeki hajar daga serti wailam pimut un kenyi jat beriu jingi tang bal along kristan ka jinglong kristan ka bakumno namarta kom kita ki ba ong bangide ki kristan kadai ka kamram jingi ban penbha ya ke imlang salang nga habang adon perlok mensyang itu ipi teng nga kamsyanya youtube am patlong kristan namar blay thok arta ju thok te kalong ke basnusi bangi kam ya ke babha ka ba ke jingle ji keme dei dor te dei namar kita ko ki pai ba ngide ban snow thu nengkong ba ka sinshar ka karar pleng kadai ke banlong ka bakhoi tenamar kata kadau haba pila sngotu pipin sonong rim ubriu ba kumno ken ngajit bonlong uta unong elam ubriu ba kumno ken ubang ban shania ngajupin yesrim yang ni ka kam ban jit amli MDC kom ka kam song kha song man ngakan mau ben bang adang kena samla adang samla lut ngadang sedang lek kelas ipai jonga ibam don shu agani ka perthai la klianga yang mesmo yang aku mu perlok li mentang asngi kelet mangade pai jong me on pale ini temen yang kum tamo kelet mangade pai jong me smo yang aku perlok jong me to ngin tati ngin songkai phano smo kum perlok dala songkai kat to ni por yang meladon samla me o MP ngampat don sisa kata por tang ya ka priu ngampat itana yeno memdon siamo ngong kamdon reka pamala itana ru ngong kamdon rafi tangga ba itana yo be ru kamdon mung dong sngut tan ngong kadon ka itana yo be stok i ngam padon kata kapor din lai songkai yong balenga kren ya me hakawe kapor katu kan por balenga kren ya me gani ka benta kum upai jume ru temen akwa banong ya me ba kani kadai ka badon kami me ba men sngot ho ka jikai ka banga ko ban hikai me lada mela bakla hang ni aga songkha kadai ka dujok ye me pathai lada kala biang kadai ka peneng namar me habya song ringkat bat kata ka priu hadu pamen daya kata kadai ka jikai ka banga yo namar kata ka raw kamlong ka badai ngi bangile thormur aga songkha soman ti kumju ka kamji no mi khamak nakatarang ajuangi kikintay kasi lada pila syong kurem waju kunyum syu bajay to nulok ko nga busti asmi bakamta MPG hi ndan ra ba penbor mano haga jai beru khasim ju penbor ki me kpai ki kun kintay ban syong kurem lada kwa eru lada iman eru subuh ni po snong sok kompor jong pi laban don usam la briu uba itip play uba itip kam tip jam bas mat sting badan akodon brom laban don kilong ying long sem ki badon khon kan thai samla ki bi itnat le si i kwa persa kurim mo ubi ite briu laban pasyaw ye ka khon mo kumno e phanda pet na do to phal abyang ta e phakarta ka khon la da kam imon ko ni me ngam pat prakhat hi me ye ka ta kam ka kemi kan e persyang hi na marga jilong kemi jilong kupa kwa hi ubriu uba don ke cingket kli kan persyang hi sa sisian arsin la se ban ong ye ka khon lada kahon kamon ko ngam hime tose ngam pat perkat pi hadin ko ni ngam pat i ngam imon hime ngapat
wah balik pamimon ubi ibiang ta iu khana ka keme kan persyang ban pen ko ngu ya ka khon mo ngam artatin balaraga keme ka pen bor si pen bor ya ta ka khon haga bakot kata ka khon kan juba kumno bitet kanong esong hipi hang to aba ong bamon ro kata ka di haga cek berjungi umla ban si pen bor tinamar kata ka daw habang iyo kupagi ko no ba kumno ro ka siyang aga jing start ka jing kumno lada di bo sniu kumno ban penbha lada di bo penbha ban nang penbha susu namar kan ma phiki kan thei pidon ka bor oh what can kai what can plot iki kan thei kidon ka bor ban pen sniu kidon ka bor ban penbha oh lada ki kan thei kinang ubri bo sniu ka no bha lada kimnang pa ubha ka no sniu tadang ngasih ong ikilong kami ngopet pide benang ma pi kilong kami ngong pi pintip ya ke jiklot jingi orang ba mo modur pi samsan sya klau sa apli ki kmat om te preo ka dilela kata ka dei ka bor ka ba pi pila benle tanamar